High Court of Meghalaya mentagasi ka sipotarik naitong arajar phurai ka shaman bishar ka bidei ba ka jing sniu jo ka surok akhia Medipara Phulbari Tura Road ini ta ka surok ba penyaso ya ka Meghalaya bat ka Assam ka bidei ka wini ki surok ka badon kam ha ki bawan ni ka thanya Assam mane chipo Tura unung ujor jong kan ni ka mukoduma asariga ulo ong ba walada ka lam dan ka jing btha na ka leng jong ka High Court akini ki panai ki bada ba de man pen bha ya ka surok kamtam ya kamta ka banadu khandai kilometer hadu ka kilometer ka balai phulai bat sa huwei haka bak ladon ka jing julor jongan ka surok bat adi manade man manamot ya karuk ladon ka jing lang omapo surok ngelang jong ka jing bisa kala pen pau ka jing sokhya ba ka surok kalong ka badon kam kamtam ya andara deb ka jing king panama putra sepo dubri ba ka man pau churu phulbari haka ba ka sadon karoi ka par ka babon ba ka jing wan jong ki kali bat ki briu sa ka ni ka jaka na kaliang jong kayong bisar kalau pun pau ka jing sokhya bat ka jing keliru balai ba ka sarkar jala khamtam e ka trat piludi na ka por ha ba ka tip ba ka jana Meghalaya ka di ka jala ka ba jurslap ka ju ai daw ba ka daw jong ka jing slam masna srok ka dei na ka daw jong uslap nandi ka daw jong ka jing julo jong srok ka dei na kaliang bat na ka daw jong uslap na kaliang jong kayong bisar kala batharu ba ka trat piludi ka di man maramot kerki ya kan ka surok namar ba ka di ka surok ka dei ka wei na ushabi uban pirat linti ya karoi ka par jong ka thain Karo Hills Rungkat baka jati langbat kasurok kabaya cipo Assam.